Keluar Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpnya. Ngakwa ban on kum no kengan on ye ki ching mut ki ba ngadam ngadam jing ngasam ban pan pa ye ki hangat kisa man la kasmi Apa ya? Kalau kena susah, tak bisa yang mengepak. Datang terus pun kena kena mana? Ya Phlim kasih bertemai bala ai kerteng Draibar taksi la pentip baon sepeni Khatduh ha ka arpho Tarik Risaw araja arpsan ha Bijou cinema kata ha kapor Khatduh steng mestem arch teng no sngi san Bijou janmiet ba nyu Bijou janmiet ya kani Phlim la direct da ka KK pictures bala shna pilwando do ba Kevin Kharmalki ba lai shimenta do ba hilarious kharbikhiu ka kong shimti lang kriem uba Samuel Kongjam ka kong Regina Lamu uba Moonstar Nongdhar bat kibikiwei haba phai shi kita yo bala dap ki paibak la lei ban sakhi ya ni ka Phlim ka be itanat ka ba shutia bat ka badan jingmut bat ki dei ro shi ka dei e ya jing tibet ban chna bat ban pinwan dor ya ni ka Phlim